Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Kublipi baro nampak ibu CCTV bagi piang sebagai pi Khubor hakimat bat hakabastang punya pasal Khubor nak keleng kibenta jong ka Jylla. Kipat ba nong snong jong ka snong ksek ko long west khasi district ka bahab hapo ka himam riau sim ship men haka arpulai trik Nailur asa apusa. Kilai mi pat ba balik tur syaka office trikam jong usim ka himam riau. Kabadan haka snong nong ka sen east and west khasi district. Na kebentaban penramjur ya usim bat ya kahima halor ka jingbam ai sanat ya usordar bakas nong kala deb benjit mai hendri la thong penban daw acting sordar kisamla puli pharmacist na kani ke Jylla Meghalaya kila IT da ka dorkhas ha ka menteri ka bapet ya katanat ka koi ka khia ka Dr. Mizil Aprilindo ha ka bayade ka jubab right to information ka bakila yo pediang na ka office directorate of health services ha ka ba na pentip ba ka sarkar kamshim na pen khasatya ya ki post na kabanta ki pharmacist hado kini kisngi kila ajimut ya ka sarkar bet penbun ikila thungkam da ka baseng ya ki pharmaceutical industry hapo ka Jylla barman thungru iki pharmacist ha ki district hospital ha ki CHC ki PHC bar ki sub center kat kum ki kendon jong ke Indian public health standard barman thungru ya ki drug inspector ha ki khat art ki district jong ka Jylla Kakasi Indigenous Foundation kala pentepat ba bukan pelong biang ya ka jingya ko ruai online tang di kijing ruai tan rai. Ha kijing akran bikala Pyrthei Khubor, director jong Kakasi Indigenous Foundation uba Niman Shadam. Ula pentip ba ka foundation kala khot kala wer ya barok kipat ba na Kylleng kerilum khasi bacantia banishim benta. Ha kini kijing ko ruai tan rai. Kata daga ketin khasi ketin penar boy lingam bar ketin maram. Hendrai syak setia ban ruai ha ketin pareng. Ka foundation kala pentip ru bagi nong job hakini ka jinga kop kin yokur da ka song pisa barki momento ka sengitrai trok hapo kalama jong ka Giant Hills Truck Owner Association kala sedang ya ka jinga ki ka bak lembu por da ka bapen pai palat shispa tali ki trok kit mar jong ki karkhana pen mi kendo bilat khamtam ki bakit ya ki do bilat jong ka Star Cement u president ka JHTOA uma biang shwas Jylla ulang babarok ki karkhana pen mi dawilan ki badan hakathan is jati he district khamtam ka karkhana Star Cement kimshim la bu renti ya ka jinga kod man kit mar kata ka dawilan berklingka kinayalam jang hanya tribe integrated territory organization West Janti Hills district unit kila ujor shaka deputy commissioner jongka east khasi hills district ka kong RM kurba Halo ka jingkeno bakadon ka jingkit bian bat ka jingkit palatput iki marpo khendo kabalong ka chipen ken ya ka Meghalaya Minerals Prevention of Illegal Mining Transportation and Shortage Rules arajar arpo chapter 2 Kanya Drab National Youth Front sengkemi kala pen napat ba bakla dep an be sengno ya uba Marcus Martin babat ya ka kedan Vice President jong ka HNYF sengkemi halor kinongrem bawla le persat ya kriti trikam jong ka seng Lapan benaya kini daw General Secretary jong ke HNYF Northern Region uba Alfred Malay hakajingakran bakila Pyrthei Khubor hanongpo. Usamla Walkingstone Shadap ulapan bena bo unya kejan na nong ba Itanagar jong ke Jylla Arunachal Pradesh. Banyala persya ya ke jingshir kai jong drugs bat khot ban weru ye kitu ki para samla ki ba imkerni bat ki ba syate merau hakajingdi drugs bakit pentmai no yala ka jong jing im da ka bakyar no na ki jing million ki basniu bakila imkerni barosh kata usamla Walkingstone Shadap ulai thu bon sedang yakni ka jingyak kejan naduk kalai photrik Nailur asa pusau batnya san pau kilometer haka shisngi da ka jing thu pendam tang hapo prasngi light no haka singi ulai kumshi bentaban pensuk shushu ya kalik kawan jingi pat ba nong shok shnong ka Jylla Meghalaya ka sarkar Jylla lingba ka tana transport ka don ya ka jing thu ban pen he shushu ya ka lingsun Shillong ka badan haka shnong umroi Pyrthei district da ka batmuru ban pentrekam baro arpo saw kenta haka shisngi usembut menteri ramba ka Jylla uba snyau bhalang dhar le jurib ya ka ka lingsun baru la ong ru badan kampisa sakumba sanspa klotingka ban pentelun ya ka kam hakani khlimat panya phaj Khubor na kalengki benta jongkari Katanat puli puthi jongka sarkar Assam kala hukum ya borok ki skul ki bahap hapo ka Kamrup district jongka Assam bakenthum ya ka Guwahati baki deban khang nadu ka arp south hadu ka arp nyotrik Nailur nama ka jingshik ka beneng ka balalong shabapalan
Lapan mi ia kini ke hukum hadin pala yo jingtip babun gut ki kena skul ki kempang bat bun ki lakelon na kadau ke jingshit palat kesni. Ka menderang ba ka West Bengal ke Mamata Banerjee ke lakeno ba ke sarkar pedeng kamshim la pelat setia mentala laisnem ya ke bha jong ke West Bengal ban yo ya ke Perdana Menteri Awas Yojana. Ka Mamata ke lakeno ba menta ke pisah ke bakadai ban yo lengba kini ke skim ke lakot syaka shiklur nyap haulak tingka na ke benta ban snaying iki briu ki padu. Kikinro bat kimadan jong ke Taj Mahal ke Badan Agra ke la orpan na ke da ke jingjur slap palat mentau benai Nailur. Lapin sapriang haki social media yiki dur jong ka jing orpan kani ka jingte ke beranda bat ke bala pau bha hakni ke Pyrthei lalap ba kidan ro ki benta ki badan ya ka jing tho ke bala son na ka tin karan ki la damno ka Samajwadi Parti ke la keno ya ka sarkar jong yogi nat da ka baong ba ka sarkar kamshim la shimkhia ai ban penet pensa ya kani ka jingte sana mitrang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma un yakendu ikinong alam jong ka All Assam Students Union banyakran halo ka jingpentrekam ya ka Justice Retired Biplab Kumar Sarmas Committee ka badai halo ka Clause 6 jong ka Assam kon Himanta un yakendu iki ha ka singibalang namar ba upwa ban pan jingmut naki kumno ban pentrekam ya ka tika clause katukat ni naki benta jong ka tika clause kala kren ba yaki barni ki bawandrung hapo ka Jylla Assam hadin usnem 6000 khandai spa nyapwe laki day na kanu-kanu kanyamru deben be no iki. Unang alam balarang ba jong kaseng Congress upi Chidambaram la ther kala ya ulat ke Tamil Nadu u RN Ravi. Hadin bola kentho ya ka riti sensyar kari da ka baong ba ka secularism na ni ka hok joki brio bandan ha kanu-kanu jinget kadai ka balawan ra da ki pareng but amdan kam satya ha India. U Chidambaram ula ongru ba ka federalism ru kadai ka balawan ra na ri pareng. Ka demokrasi na ni ka jing sensyar pet baru ka de ka balawan ra na ri pareng ula bu jingkli da ka baong hatu kiniru de ban weng no se na ka riti sensyar kari India ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka Houthi na Yemen kala penbena bahkan Krishan ya ka Hezbollah ha ka jing kun thma jong ka Persha ya ka Israel unong aktien ka Houthi Muhammad Abdul Salam la penramjur ya ka jing her thma ka Israel ha Lebanon Barlo kentu yikiri Arab ba kim de ban shus ngapjar hendrei ki de ban le AA ya ke Israel ka Congo kala pelat no kumba shiajar nyos pa ngut tam ki koidi ki beran jingpang na ka da ko jingkhap mia palat ka phatok jong ka Makala Central Prison ka beran hanong ba Kinshasa na ka da ko jingkhap mia palat kila dan de ki hajar ngut ki koidi ki bala kempang ke Israel kala ther namding ha ki shiajar lai spa tam ki ketem jong ka Hezbollah ha Lebanon hadu menta ki dan South Park nai pu ngut ki brio ki bala yam but shia jan rus pa ngot ki bala mensau na ki South Park nai pu ngot ki bala yam lai pesan ngot ki kena but san pu prangot pat ki kenthai mitrang ba do ke Israel u Benjamin Netanyahu la ko ba kinu ki kenhu ni kiri ki ba persang ban penwit ya ke Israel kam salia ki handre kan khrbet na phang ban ki bor sarkar jong Sweden ki la kno ba ke Iran kala pha ki phau hazar tali ki message ki nong song shnong jong ka Sweden ba ki de ban penher kput bet halo ka jingja kabla ja house nam ar hazar ar pulai ha ka ba ka kot bakhu jong ki Muslim ka Quran kala sha thang ha Sweden ka Sweden kala lap bakum ba khatsan hazar tali ki message pension ki de ki bala pha de ki shipai ka Iran man pen min jingkul mar ha Sweden ka Bangladesh kala pen pau ya ka jing persha jong ka halo ka jingkran jong menteri ka tnat kampo yin ka India Amit Shah ha ka por boble Jharkhand ka Bangladesh kala ajing tho show high commissioner ka India had haka but kala ong ba ka jingkran jong Amit Shah ka kta bha ya ka jingsngau jong ki nong Bangladesh Dikitu kilang ki Khubor hakimat mendasi kuble